kibaran pak mau keneng kia kendu te ngi bu syabe hakmat ke ba hoi hisnem sobanai kanam long ke ba la lut ye baro henry ngin hapat ben bu no ki kimat ki bakam kongsan ben prioritize no ki jingtre kum ka umbam umdi kalenti singkien ka surop bersuk kali kawan nang ta kanika healthcare kanika healthcare ke jongi ke ba nak state government ba kiwe ru te ba kumju ru nam ta ki kam nongrep ki babun bah ki nongrep ki safa bah kam tam na du menship senam bawan kanika pandemic covid-19 ngi kwa ban pe kini ba kumju ru ka kani ke jingjob jongi menta kani kenti kandai baik ke jingkermen namta kitu ki bedom kiba rangli ki juki nangta kitu kiba si bedong dan kam shisha ke jingirap nangi ki nomik mat khamtam na ka government pai ba hi baro kiba dan haman ki shnong man ki dong jongkani ka khatlai mau keneng constituency kiba lashania bat kiba la ai ke jingkershan yangi hakani kenti na ka menta ka jingkelah te ngasno burom hadu kata ye ki pai ba kila shim ya kanika rai ke ba si ke bah nam ta jongki bat ngasro ban ong bakani ke jingjok jungi hakani kasngi kanam dei ke jingjok jungi kum candidate lane jongka party lane jongka government dei ke jingjok jong pai ba ka khalai mal kaning constituency bat ke jingjok jong pai ba hakani ka jelamek se gro kawai na kamenta ban wanra ke jingkelah hakil yang ibabun